Ha kawai ni gijing jala subajur bakala bandan gijing dito yau kau shed jas ngi na kabenta ki kena school dan ni ka midday meal but ya kani la lab de ki ka tu kan ni ki nong shong shnong jong ka thain porla mountain road West Khasi Hills ki nong shong shnong ki la lab yau kau ba khamphala balawan bande ha kawai ki dukan yau ka badan ha po ka shnong porla but ha ka baningkong ki la subajur ba ula bande pen banu kau plastik but mar ki la pentip ya kani sha ka shnat rekam jong KSU kabadan ha kate ka than haba yo jing tip halor kate ka kam kinong yalam ka seng KSU mar ki la lek ban kendo yo DC in charge ka WKH UPD sangma ban ujor halor kate ka jingya yo be an yo te ukhaw uba kila subaru baula deipen ban ukhaw plastic nakaliang ute ukhli do ka district ula kular bo onshim khiai ka te ka kam bat shenon sapharu yiki magistrate but officer man penlong ka jing toket babnya halor kate ka kam Nangkong kebanga ngalap yung kau kalong banga letit kau na dukan te ndang la rai yung kau saying te ki kun jonga ki ong une kau u yaper umiade bat ki kau bang jutit bat ngi jusiat menomno te habakum ta nga persang yang keban pet yo to kau ngi iper sya bat hakbang iper to kau kemut hak tak por nga khot yakine ki seng phalang ki bade ki SU na po ka area unit bangin ya pet lang atau kau da ki lewan ban pet lang yang kau ngilap syaba ude kau uba de atau kau uba susna la ban ong ba umde kau ba mi lang sembai de nak ta ka dau ba habakum ta ngalek yak ban yatu ta try dukan bat ta ka try dukan ka yatu yang aba ngam tip yang ne kau ba ude kau wasniu ndre pade nga klio nang no pi tit yang ne kau te haba ka yatu bang atir na utau tau briu te ya ka kristen yang tau briu ru ngam tibha ndre ngasu itu briu bat nga klia ya ka tekumno ba ne briu umde unong bu dukan re ula bandi une kau pi ujo nang no ne kau te ka yatu ba udia ka kau school de ta umta bangin wan ya kudu UDC mta si kalong ba halo ketika phang bang ya kudu bang la ai ka sithi hapo UDC ana ka daw ba ka jing lap ka jungi ya kau plastik ante porla ba hapo po mo surut blong ba ha ka ju ka poru ngilap ba ha ka teke chnong itu kau la diru da uwe ino hikai la ditu itu kau ba ilabu ban pa supply la nelik di hapo gidukan tana kalian jungi ka seng ila ya budin ba ka jing ujor ngi ka jing ujor lagi pai ba halo ketika phang tena kalian jungi keseng ngila budin ba ngila lam bat om tanggawai ka sinong porla area unit ke bahap ang tay hindra kinang dong bun ki sinong jo kinong kidong ke bahap apa commercial block kido ki school ki ba per kinong hikai ki ba ditu yu khaw tena kalian jungi keseng kalian jonga ku presiden hiru jongo porla ki isu area unit ki kerpan ki bor bahalor ba ki ban sim ka jig kli ban pha ban inquiry yu khaw to hoy mendak ngila ipor na kalian udisi ru mentak siu la ipor ni sitayo ba un lek ber inquiry ni kau ha kita jaka harangkan ka jingdon lang jong ki upsar bade jong magistrate bat ki upsar jong supervisor